Ki lynnong bad ki dkhot Baibl shaphang ka jingshaniah ha U Blei. U Trai u long ka bor bad ka stieh jong nga. Ka dohnud jong nga ka la shaniah ha u. Te la ïarap ïa nga, namar kata ka dohnud jong nga ka kmen shikatdei eh, bad da la ka jingrwai ngan ïaroh ïa u. Shibun ki jingsngewsih kin long ïa u bymman, hynrei uta uba shaniah ha U Trai, ka jingisynei kan ker kut ïa u baroh sawdong. To shaniah ha U Trai bad leh ïa kaba bha. To shong ha ka ri bad to beh ïa ka jingshisha. To aiti ïa la ka lynti ha U Trai. To shaniah ruh ha u, te un pynlong ïa ka. To shongthait ha U Trai bad ap shah slem ïa u. Wat pynkhuslai ïa lade, namar uta uba manbha ha la ka lynti, bad namar uta u briew uba pyndep ïa ki jingpyrkhat bymman. Hynrei ma nga nga long kum u dieng olib uba jyrngam ha ka ïing U Blei. Nga shaniah ha ka jingisynei U Blei junom junom. Lah kaba ngeit ha U Trai ban ïa kaba shaniah ha u briew. Kane ka jingsheptieng jong me ïa U Blei kam long ka jingshaniah jong me, bad ka jingkyrmen jong me kam long ka jingjanai ki lynti jong me. U Blei u ai ha ki ban long ha kaba suk skhem, bad ki shaniah ha kata, bad ki khmat jong u ki ha ki lynti jong ki. To ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh, bad wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Naba U Trai un long ka jingshaniah jong me, bad un sumar ïa ka kjat jong me ba kan ym ngat. Ha ka jingsheptieng ïa U Trai don ka jingshaniah kaba khraw, bad ki khun jong u kin ïoh ïa ka jaka rieh. Uta uba pynshah shkor ïa ka ktien un shem ïa kaba bha, bad jar uba shaniah ha U Trai suk uta keiñ. Uta uba don ka mynsiem bakhwan u pynkynroi ïa ka jingïaleh, hynrei uba shaniah ha U Trai ïa uta yn pynsngaid. Ka jingsheptieng ïa u briew ka wallam ka jingriam, hynrei jar uba shaniah ha U Trai un suk skhem.